Hagatiga election, uba Roykupar ulatam da arpo live vote ya ukertong ubawan baar kataya usamla PYNLONG sanmiet ubadeiru president ka KSU Shella but executive member ka central body. Katbana kabenta ka kam assistant secretary la job do uba Ibok Harpuri da ka batam khat hinyo vote but ya ka kam treasurer la job do uba Darling Sweat. Kumban chukdo hangni dangshen ka Shnong Shella kala sakhi ya ka kendrum kendram ka bajur bha ka balapoi hadu uput ka jingkulmar tangna ka daw ka kam Shnong kam thau. Kumta ka yeng ka shari LYNGBA unong BISHAR ka district council uba KHASI imli LYNGBA ka JINGBTHAH ka balami ha ka arpuwai terik kala pau ba ka jingsngau don kam ban PYNLONG no da ka election ban JIED ikinong kit kam ka Dorbar Shnong Shella. Hagatiga SNGI ka election kala long ka bayat bedya renti kat kum ki kendon bat kat kum ki ke hukum balapan mi da ka executive committee jong ka KHASI Hills Autonomous District Council hakaba ka JIED yakinong kit kam Shnong la PYNLONG da ka bashut hap ya ka vote. Ki kertong ki balai khun ya ka kam secretary ki dei uba Roykupar Sinrem uba PYNLONG sanmiet u secretary BARIM uba Tobias Theodop bat uba Wante Kupar Sweat. Nakaliang uba Roykupar ulapan pau ba kumunong ilam uba THYMMAI un persyang borba ban wanra ka jingatali ha ka Shnong ka thau khanang bakin la ban bud din purai ki kampen roy ki bawan LYNGBA ka special purpose vehicle. Pi kebenengkong e kaba ngabu Ahmad do basdang ka jingya lenti ka jonga ban yang banyale ani kam kolomon wan ra biang e ka syongsuk syongsan hapo Shnong po ta namun suthu ba lada kamdon ka syongsuk syongsan kamentoy bangin ya keren ya karoi kapar namar ba haba ka Shnong ka suk kasan ya baginong shnong ki syongsuk syongsan para maki karoi kapar ba kiwi kam kibut na din dengan suba ka syongsuk syongsan hapo Shnong ka ban wan ningkong banang tangin saya perkhat pada BADEI ba karoi kapar ba kiwi kam ki ba ka Shnong don kam ni syakmat tu nakaliang kini ba yang da tiba ko pusay pi to pin khot nam batnya trelang mapi pi ka kawin ki kawin ka jingkwa ba ka jing thrang ka jonga ka long ba ka Shnong ka san kan ka Shnong ka thawi bro ko kan syongsuk syongsan ba ko manglaong ba la da syong mentam makna ko muskat tri jong Dorbar Shnong ka Shnong kidon ka jing ya pher jingbut habding ginong Shnong re kata kam de ka daw pot ban pelong yangi bangin chia le sa bangin chia le markanti tenga hadin bang simti ni kam menta ko muskat tri jong Dorbar Shnong so ban khot ya baro mdei tangi gitu ba long ginoy lam ban ya le ba kadon ka jing ya le hagini kisnam ka le re so ban khot ya baro tongin ya long kawei namar ha ka jing long kawei mo ngien sala ban wan ra syongsuk syongsan ka ngin ya klet no ike bela rem ngin klet no ike bela dep ai bangin ya nang ni syakmat da ka jinglong kawei kum kawei bat kum kinong syok Shnong jong Shnong Shella bangin ya le pat ban ya te la ka jong Shnong so ban khot ban wer ya baro khat kum kinong syok Shnong jong Shnong Shella shinrang bagan thei bangin ya tre nang ni syakmat kum no ban wan ra ya ta ka syongsuk syongsan bu kum juro ka roi ka par hapo Shnong mistu clear ko by day with kaskim SPB badi banyo to nakaliang fuse ka treatment apin bodian yelo din kijing sa bat kijing sa teng din skim no pa skim SPB hoi kumus ke tri jong Dorbar Shnong ke kamram jong ban bu din ya baro ki kampen roy jong Shnong bat KSP ki scheme ke BADEI ke SPB kum ong mentang ile i beda ki shisnam shiteng arsnem kila shu sakut kum tu taru ke de gawe na ki kam ka mangan ngin le ban bu din bat ban wanra pari ki jing mentoy ki ba Shnong kala adu kini shisnam shiteng arsnem duna menta